ke HYC mau that ration circle kan kan mau buro me kaleng khus ngiya bahnyo jong rio khra ka jaj ben rio uma ye hoping ta ka arphun ri turek unai lor ar hajar ar phu ar man ta usnam ka ban long ha ka arphun ri turek man tau benai kumba uma ye hoping ulaya le badia khun ban om sha ban ti ne khlong ya omar po khandau uranium ubala yang ha kan nong rem hadu kisingi bola lek no na kan ne kasla por theiru halor kan ne kan nong rem ba ka jing ang no jong une rio khrau na kalyang ka seng hakisnam baladap alakran shai bakan om sha dalileiru ban khlong ne ti no ya uranium hadu manta manne parha kaleng khus ngiyap jong u kata ka arphun roi trek unai lor ke HYC mau tha ration circle kala depru ban pen bana ba ka arphun roi trek nai lor kan dei ka singi prasha uranium lane ke anti uranium di ka sengkum ka dak ban kan mau kar pang ya kane ka singi kan pelong ru da ka jing ya kop mare lane ka marathon na banta ki shinrang ki bala kan jo ya ka khat pras nem shajong kaban sedang na dudang step jong ka arphun roi turek unai lor na paryong but en pen kod hanong shilong ka seng ka khot ngo bai ki paj ba nong shong shnong ki bahap ha po uput usam jok mau that ration CNRD block sengo bhaban wane shim banta shakane ge jing yakop mare kum ka dak ban kan ma kar pang ya kane ka leng khu sngiyap ka ba hinyau jong u ne uriu khra ka jai ben rio ka jing ais ngo bha jong ka seng shikin nong job kan long lai hajar tengka sha ubaning kong ar hajar tengka na ka bantau ba ar ba chi hajar tengka na ka bantau ba lai na kaliang jongi kum ka new trap youth council mothai sang circle kumba ngi jule agapor singapore bat kata kalau manus nam na kaliang jongi kum ka seng ngi jurake bat ngi kan mau buram ya kan ka arpun ru tarek mantau banai nai lor man lagas nam bat kata kalau haka arpun ru tarek ka badai kan lengku sni yap ka jong wei ne kiru crowd jong ka jat benreu bat utar dei ima hopping stone lengdo bam wai do war play tina kaliang kasen kumbangi jule hakini ki snam ki baladap ngila shimru ya karai ba bat kata karai ka jongi kalong ba kumba umai hopping ula buk habdeng jongi ya kasan berkat bat ka ji khur ka ji le ka jongu ha ka ba ula ino shadin jongi ya ki issue jong ka jat reu bat kata kalong horkit hordang umsha dalalei ban khlong le ban tikno yau uranium bodon po kane ka jala ka bi ka jongi nama kita nak liang ke jongi kum keseng baka circle ki borok kawai ngilapan mana sendon hakini kisnam ki beladap ya ka arpun ri terek jong bunai nailur man laga snam bani pan mana baka dai ka si ka bangi na kaliang keseng ni persya uranium lani ka anti uranium di kai ka bana kaliang jongi kum keseng ni sim ya kene ka senjam kadai halor ka nongrim bo imai open stone lang do hadu ba indah klat nok na kani kesla jong kendo yang hakanong rim ban yakun bat kata kalong ben nom sha dalale ban sim lane ban khlong no ya uranium na po kani kari ku e jongi de halor kata kanong rim banagaliang kaseng kapan mana ba ka arpun ru jore jong panai nai lo kade ka anti uranium di tinagaliang jongi kum kaseng bat ka sarkil hi borok kawai kum kadak bangin penang burom ikan mau burom tempang ya kani kasni kapolong kasni lengku siap ke jong it hoping ha ka arpun ru trek manta ka teo ka banwan ka balong ka lengku siap ka banyo jong it hoping nagaliang kaseng ngila shong ya ke isi bat ha kani ke isi ke jongi ngila sim ya karai ban kan mau buram ya kani kasi da ka ban nagaliang kaseng ikwa ban pelong ka jing ya kop ya mare ka ban stam na do na paryong ban enkut hapo nong shilong hang ni halat belum tinagaliang jongi kum kaseng hakato ka arpun ru trek niyo ro ya kaban ya don bentalem bat ke yin kasem jong it hopping stone lendo ban bu sentiu ha umodur jong it hopping hang tai hakashnong mokle te haswa bangin yo ya kaban poi hang tai hakashnong jong it mokle nagaliang jongi kum kaseng ikwa ya kaban pelong ya kani ka jinya kop mare lane ka marathon ben sedang na paryong bat en perkut apa nong shilong kaba jengai kumba kandai kilometer ai te na kabata ki nong job baro ki ban job hagane ke jing ikun hagane ke jing thong mare na galiang jungi kum kaseng iyo ya bang ais ngobha lai hajar na kabata nong job ar hajar na kabata bawan baar bat si hajar teka na kabata bawan balai te namar kata na karpat na kaliang jongi kum kaseng i karpat ret fi barok ki nok shop snong
kibadon hapok uput usam jong motoration papin sobaya ke ban wan yasimenta nagamenta ban yakop mare lani ke marathon hakate ke arpunur trik ke bolong ke si kerpang nagamenta ban rakhi lani ke mau burung kerpang yau riu krau riu silur jong ke jai ban riu mai jo ping stone lendo te ke jing ya mare thong lani ke marathon hakate ke arpunur trik kalong tang nagamenta ki senrang ki balakan jo ya ka kerta ka bakat prasnam sejro di nomor kita nakalian jungi kum ke circle hibor kowe ni pediang kelut ya hiboro ni pediang sombai hiboro papin sombai ban wan ban simata ya kajinge mare ingin sedang nadu kapor driu steng step bat la kumno prabaje ngi de ban pendap no naga pata kaneka program kajongi tegi sai sitpat ngi kepat ya hiboro kitu ki nong sesnong ki ba penting kena ya ledi bagi don hakamet ke bokoj bakya kenang ba pinyo yak bani simenta da ka jingkemen na kamta kane ka arpunur terek ke belong ka si ke bekerpang jong mai joping nalor ka te ke jing ais mha ka jongi na kliang jongi kum kesen ni yo ban pen krek na kamta jong phi ki momentu rengkat ka sernot na kamta ka jong phi te lada pidon kano ka jing bom smutho na ka jing artatin smha ya ka ban kontak yang akum presiden ya general secretary ya assistant general secretary ya election secretary badang lang bagi yang negepor kenapa pinyo ya ke jingtip kabati kena na kamata kate kasi kublai sibun kublai sijan